Ka Office District Tuberculosis ri Bhoi District haka khatnyo tarik risau kala yo lat ban sam biang yiki Marbam Tnad Nutritional Food Basket sheki nong pang TB ki badang don hapdeng ka jing sumar bat jing di dawai haka jing elang ka balalong ha Umsning Auditorium Hall. Yakini ki Marbam la sam sheki nong pang daka E Pradhan IAS Assistant Deputy Commissioner ri Bhoi District Dr. E Kalwing District Tuberculosis Officer ri Bhoi kong balakanti umba President ka RAWA bat kiwe. Kinong ais ngobha yakini ki Marbam Nikshay Mitra kiladon hadu sabu nyongut ki bakentup yaki riu shimet bat ki kenhun ki bala penno jingerap daki Marbam sheki sanspa live hongut kinong pang TB hakani ka district. Kinong pang TB ki badang don hapedeng ka jingsha sumar kilong arspa sanpoh nyongut na pedeng kini la kershan Marbam arspa sapulaingut bat khat sangut kimpat yo ban priang ya ki jingeram. Ka Dr. E Kalwing District Tuberculosis Officer kalapan pau ya ka jing sngongu ya Deputy Commissioner ka Bhoi ubala shim khia ban pen yo ya kinong kershan jingbam na ka banta kinong pang TB hagani ka district. Dai lingba ka jing shim khia UDC lala ban yo bat ban sam ya kini ki Marbam shikinong pang TB ki bala ais ngobha da ki dukan retail outlet bat ki company ki bakentup ya ka HPCL BPCL bat ka IOCL ki ba penyat petrol pump hari Bhoi district. Ka Dr. E Kalwing ka kerpat bat kentu ki padba ki riu shimet ki nong mi khmat bat kinu ki kenhun ba mi shakmat ban kershan Marbam ki nong pang TB khnang ban rat dingkhong ya kani ka jingpang na ki longyeng longsam jong kani ka district. This program, through the distribution of nutrition, importantly, I would like to extend a very special welcome to our TB patients and their families. A warm welcome also to Rawa Group, which is the Bhoi Area Welfare Association. Hakani kasngi ngadap daga jingkemen bahasa sisin pat ngilala ban yasam ya ka food basket nam ta ki nompang TB hapo ri Bhoi district daga kasngi la penlong ini ka program hapo Umsning town dorbar hall ya ki nompang ki bahap hapo ka Umsning tuberculosis unit ti ya kani ka food basket la ai Mons ngobha daki retail outlet under HPCL, BPCL, but IOCL haka jing yalam barat ba da UDC jongkari Bhoi district is Shri Abhilash Baranwal. Kadai jing tre shitom ko jong I rengkat bat I Srimati A Pradhan I additional Deputy Commissioner Jongkari Bhoi District ngilala ban penlong ya kini ke program ban ai food basket ikinong pang TB hapo ri Bhoi District. Tekum ban chupan kenmau ba ya kini ke program Pradhan Menteri TB Muk Bharat Abhiyan kadai ke bala plipai ba da ke Presiden Badon Purom Jongkari India Srimati Draupadi Murmu haka khandai tarik September haus niam Hajar Ar ti kani galong hadin bagajing sungthu ba umdei tang ki dawai ki bala ban penkot ya kajing pang TB Henry don kamru ban bam ki kajing pam ki batei met hakapor badi ya kini ki dawai namar ki dawai ki long ki baklain ti ka don kamru ya ka met ka baklain ban jam kham kloi bat ru ban ai khambha ba ki dawai ki la ban trei kam khambha ha ka met ka jong ubreu ti ku mencu pun kenmau hang ni nadu pas sedang ai kini ke program hadu menta ngila don sau punya ngut kini kecai mitra lani ki donors ki bala tingkun ki nong pang TB hapo ri Bhoi district ti nadu pas sedang kini ke program hadu menta ki nong pang TB ki bala yo jeng mentoi na kini ke Pradhan Menteri TB Muk Bharat Abhiyan ki long san spa laipo ngut ti kinong pang TB ke badon hapo ri Bhoi ki badang di dawai hadu menta ki don arspa sanpo nyeungot ti yakini baro la adopt da kini kecai mitra langba ke jing donation basubun jongki ngila cover yaki hadu arspa sau pulai ngot bat kelong ke jing kermen
ika jongi kum ka district NTEP program rengkat baka jing trei ke administration I DC sir jongi ADC madam jongi bangila ban kobar iki la kumno 6% ban ai ka food basket iki nongpang TB hapo Ribhoi district te kani ka jing ai jongi ka jing bam dei tang bangi ai ki ka jing bam ngi ai ki nongpang TB ka jing kermen ka jing e ka jing sinya baka jing don rekat lembat ki khnang bangila ban penduna no ya ka jing pang TB naka district ka jungi naka jilla ka jungi bat kumju ru naka ri ka jungi te kani long ka jing kerpat ya baro ki badon ka mensim ban yarap ninam ta ke nongpang TB ban kinwan shakmat ban yarap lem ya ki nongpang TB lang ba ka jing ya trelang bat ka sunong ka thau ki riu pakmat bat ki riu don burom khnang ba ka jing yale persya ni jing pang TB ka long ka ba job ta ka jing ya trelang rengkat bat baro na marbar tang na ka health department nginom la ban job ya kani ka thong ti kani ka long ka jing kerpat ka jonga kom ka district tuberculosis officer jong ka Ribhoi district khublei shibun